Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor mentaka step. Anya kren Menteri Rang Ba Konrad Sangma bat Menteri Rang Ba ka Assam Usar Bananda Sonowal banya penbet ikijinga kaja halor uput usam hau benai leber. An plea Menteri Rang Ba ka Tripura Biplab Kumar Deb ya ka International Conference on Business Management Arhajar Arpau kabanlong haskol ba Tripura University mentaka sengi. Bat syuaban sedang ka election sitang samoy ka KHADC halangren maham ka district magistrate ka Southwest Khasi Hills District bakamday bandan kanu-kanu ka jingalang patba lani kanu-kanu ka kambean haka constituency barok away. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Ba Konrad Sangma unsaya kren bat Menteri Rang Ba ka Assam Usar Bananda Sonowal banya penbet ye ki jinga kaja halor uput usam. Lakmi lenti bakani ka jinga kren kan long ha katayaw bakhat do jog benai leber hadin bala penkut ya kador bar mang tengka jong ka jala Meghalaya ha ka arpun dio tarik unai leber. Kani ka jinga kren ha pedang kini kinong yalam kalong ka badan kambha hadin ba ka jinga kan at halang pi ka balong ka wei ni ki khat artli ki jaka badan ki jinga kni put kala nang jor kat nang mi kisngi. Ha ka bakren halor ka jingja ka bala jadang shen ha thain umwali halang pi u sangma ulaong bakalong kaman ha kanika than kala khambyang menta. Ha kawai pat kalyang unong yalam jong kalyang persha umukul sangma ulaong bakadai ka kamram bat jingkit kli jong ka sarkar Meghalaya bat Assam banya penbai ikijingya kaja halor uput usam da ka jingas ngauthu jingmud. Da ka ba ai khublai kini artli ki sarkar halor ka jingla jong ki ban company ya kasuk kasany ha ki thain khap put watla ki don hapdang ka jingya kni put u mukul sangma ulaong ba ka don pat kal air jong ka jingbam shania ha kini ki thain ulaban juru ba wat hapdang ka ni ka jinglong jong ka long ka man ha kini ki thain ki kampen roy kim dai ban shakta. Menteri Rang Ba ka Tripura Biplab Kumar Deb play ya ka jingyalang International Conference on Business Management Arhajar Arpau kabanlong haskol ba Tripura University mentakasngi. Kani kalong kasien kabaningkong bakatnat business management jong kani ka skol ba kalapenlong ya kani ka jingyalang banya kren halor ka jingpen yat ya ka khayi pateng hakaba kiri ki banabar riru kinwan ya benta. Ya ka muto jong kani ka jingalang bala ai kerteng ka jingpen roy ki karkhana ha ka thain shatay lamingi ki ding pengkyang bat kilat la kershan da ka North Eastern Council bat katnat dona jong ka sarkar India. Ki start ka puli puthi ki balawan sha kani ka jingalang nari Bangladesh ki laong ba ka jingalang ka bakum kani kalong ka badon jingmut bat ya hap ha bat kini ki por ha ka ba ka jingadai ha pedang ka ri Bangladesh bat ka jala Tripura kala nang kiyo nang san. Laong ru bakani kan yarap ya ka roy ka par jong ka Tripura ling ba ka jinga trelang bat ka sarkar Bangladesh. Nakabenta ban penslur ya ka jingshna ya ki jat jingbam bat jingdi na ki jhor ki jhab bat ki sok ki pai bat ban ajing hikai ya ki nongrep halor ki sap kam ki be dai bat ka la penlong ya ka food tech conclave and outreach program on agricultural export from northeast ha ka sngi hat majai bala dep ha dakop grade tura. Hab kabakran hakani ka jingalang Deputy Commissioner ka District West Garo Hills Ram Singh ulaong bakathain shatayla mingi khamtam ha Garo Hills kadon kerhai ki jingmi nakamay maryang handray nakadaw ka jingbam don ki karkhana lahab bansalan no yaki shaki jalaba markhab but what shiki riba marjan rukumjo kumta ulaong bakalong kabadon kam ban sengi ki karkhana hakaba anla bansnai ki jingbam bat jingdi babun jaj naki jhor ki jhab bat naki so ki pai ki ba mi nakani ka thain. Da ka basengi ke karkhana kan penyo kam yo jamru iki brio bat kan tiu ya ka yo ka kot jong ka thain. Ha ka jo ka por additional deputy commissioner kanika district Rama Krishna Chaturi ulakan tu ya ki nongrap banya le banle sheki jinghi kai pentbet ba kiwe ki la jingerap bala ai da ka sarkar ban pentbet iki sap trai kam jong ki khnang bakila ban kan tiu ya ka rap karyang. Ka office jong District Medical and Health Officer East Khasi Hills Shillong ka bahap hapo ka jingpenya jong ka National Health Mission hapo ka Rashtriya Kishore Swasthya Karyakram kala penlong ya ka tamasa bashisngi hasora banyak ran halor ka kwat ka khya ki samla hakasngi hat majai baladam. Ha ka bakran hakani ka tamasa ka kwat ka khya ki samla u Giri Prasad u balong u SDPO ka sora ulaong bakham bun sien ki samla ki long ki bakloy ban ngat ha ki jingpen shoy babun jaj ha ka imlang salang.
Namar kata ula kentu ya barok ki samla ki bela poi chakani kata masa ban shem ya ki jing hikai ba ki yo na kum kini ki program ki ba ajing tip ya ki ba yarap ya ki ha ka ban shem ya ki rai ki badai ringkat ka jingkit clear bar ka jing shampang. Ka phang pedeng jong kani kata masa ka long ka met ka bakoi bakhya ka jabiang ka bapro. Lapan long bun ki program ha kani kata masa ka bala sakhi ya ka jing shem benta da bun ki khana school na kani kathan. Kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Ha ka biadai pat ka election shitang samoy banjet MDC thamai halang rin ka banlong lasai ka sngi ka district magistrate ka Southwest Khasi Hills kalabtha bakat kum ka kendon shispa sapusau CRPC kamdai bandon kanu ka jing penwet ya kalek kawan da kanu ka company na surak ne kontraktor ne riushimet na do ka arpun riu tarik hadu ka arpu pratarik menta ubnai la ne tar hadu bakut ka election kani ka kendon country kam haka langrin constituency barok kawai na do balapen mi ya kani ka jing penbena. Nalor kani ikong Isawanda Lalu Deputy Commissioner ka Southwest Khasi Hills ila penmi ya ka jing pennapat ba bakat kum ka jing betha jong katnat ka bapet iki kam ka district council la mana ban penlong ya kinu ki jing lang la ni ban le ya kinu ki kam be an kum ka jing penbam pisai ki nong thap vote hakanu ka rukom ka jing le thap vote tu bat ki we la betha ru ba hakasngi thap vote kam dai bandon ka jing lumbriu lembrum hakijaka thap vote bat haki But baki seng san perthai bat ki kertong kim dai ban penwet yakinong thap vote hakanu ka rukomru. Hakasngi hat majai baladap u menteri rangba Konrad Sangma ula play ya umaunong rim balabu na kabenta banshna ya ka surak ban penyasno ya ka khandai mer bat sen ling bakasnong kiling pilang kata. Kani ka surak kalong ka bakongsan bha na kabenta kitugisnong khaput ki badon hakathan ternga. Ya kani ka surok ka banjrong la kumno arpukundai kilometer la baitingka dakat nat dona lingba ka scheme North East Special Infrastructure Development. Haka bakren hakani ka jingyalang umentri rangba ka jilla ula ai khublai ya umentri rangba do Narendra Modi nakabenta ka jing 3 minute jong u ban kentieu ya ka roi ka par haka than chatei lamingi barok kawai. Ha ka beadai ba ka jingyada na ka jingpang Japanese encephalitis ha Assam ka National Health Mission kalabu thong ban ai jingyada ta ka ba ai inject ya palat khat nyau lak ngut ki nong shok shnong ha district Golpara Kokrajhar bat South Salmara Manchachar. Habakren haka program ajingkran jongka All India Radio u Dr. C.R. Pathak ubalong State Program Officer jongka National Health Mission ka Assam ule thu bahaduk mental adap ban ai dawa yada ya 0.9 ngut ki samla bat rangba ha district Golpara kat ba ka jinglej ai dawa yada haki artali ki district ki badangsa kan sa sedang shen la ban penken mau ba shispa anrupuai ngut ki briu ki layap ha Assam ha usnam baladap na ka jingpang Japanese encephalitis. U Dr. Pathak ula beteng shushu daka baong bakani ka dawai inject kanong ka bamdon kam banda siodor AA bat baro kibriu ki bahadu anrupusan snam karta kila ban lej pa ai inject. Ka jilla Arunachal Pradesh hinin ka sngi kala rakhe ya ka nyokum yulo kabalong ka lekmen le snobha jong ka jaj ban riu nishi kabalong ka wai na ki trimulok hakani ka jilla. Ha Itanagar upai ba billion ba ulatut samadan nyukum ban lekmen let ngobha ha kani ka jing rakhe ha ka bedai ba kani ka jing rakhe menteri khana ka sarkar pedeng Ramdas Athwali ulalej ban yashim benta ka jing rakhe ka bla penlong hamadan doimuk ha district Parumpare bat ulairo ya ka jing ruspa kalariti jongka Arunachal Pradesh u Athwali ulakularu ba ka sarkar jongka ne ka jilla ba katnat ka ba upet kata ka social justice and empowerment kalong ka bala kloy ban kersan ya ka ni ka jela nakabenta ban kentiyo ya ka roy ka par habaro kilyang bat katung ila poy sa kabakot jong ka khubor ka bala wan chapi na ka All India Radio Shillong sa shipor kata ka por pravajing inya so ba ka Delhi station nakabenta ka khubor ha kaktin hindi kaban bot pat ka khubor ha kaktin pareng ha ka por prakhasan minute kani kadai ka All India Radio Shillong.